Ipat kaba pi itanat akabai dei pat ka jinglong jo khasi bodang dei ban penne yala ka jong ka benta pi gidon sibon ke ki bangi don kam ban penne pi ka jinglong jo ka jai bri ko jing pi ka jinglong jo ka jai bri ko jing mo ka bangi don ka jinglong ban isne yiki prabriyo kamin sim isne ka bajidon ba ka jai bri ko jing bat dei gani ka jinglong teng teng ka ba pelong ru yangi bangin sha riam ru pat ki wei pat ki bakam start ki bakam don buit ya se persya ini ke jai bri ni ke jinglong ka ba bha ka ba khasi ru pi bat ke ke bu khasi udon la pi pe ai ru khasi kan long ba phenap bo ni khasi udon ni ke jinglong jo ko hok kita ki jinglong ki ba u khasi udon ki de ki jinglong ki bangi de ban pene ba e ke jing shisha